Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kahinyo trap achek National Movement Rewar Mingi Circle Haga khat santrek urisaw arhajar arpawar kalalet banya kendo yeurang basnong lengkong uba ramu kongsder Haga bedai ba kejing sya nyon ben bat syatu ki jing don jing em jong ki pat nong shong shnong jong ki shnong kaput bat ka Bangladesh Kaseng haba ai jingkren kala kerpat na kasorkar bakadai banlei e no khamkloi bat shim khya mordor banlat na ka jingsha thombor bat ka jingsha nyonben haki briu na Bangladesh kajing jongi kaba lahar kum ngilasem dementa kaba lapau kajing kalong ba kani ka pesing kalawan no hakmat tenemar na kalian jongi kinong susnong ngiladawa na kasorkar ba lalong kumno kan karlem na tirulan na janu pilar kanang ba kinong susnong jongi kinsong singan kinlait na kata kajing satu tim haki nang Bangladesh kumbala julong te nakapor ngiju ai kata ka khubor syaki sarkar lengba ke media bakin songha ban penkloy no ban ker kloy no nakane ka fencing akbedai nane nasirulan te basakawai lada kamla hiru ban ker nasirulan kadai peperkhat yangi kinong susnong dagumwei bangin yo alat ba ban sinano kiying syaki wei ki jaka namar lada kamla ban ker pesenar nasirulan Hai tin ya Ini kena Swat Bharat. Bisa. Harga jemputan gua don teh mata. Kamalang lampu ai kita jemput pat. La biasa. Kata. Kata. Ini tusuk kita. Mbak yo sudah. Karep sendiri. Oke, kau kita duduk mah. Sensat. Don dongkat gini keseng iya kajing wan yung isang nimentang iba kalong ka bisnei bat ka bay sangsot gini nong song kani ya kajing la ben yung suka kajing sisa kam de shu ban penslim kal dei ban kerno pensing kam na po lene kam na jirong kadai ban ai bi kita karai baki kinong song kin sok thok rei hadu menta ka shui pending be peli la shui snei kim nang shu ban la kumno ne ban om la kumno te kajing yawan yung isang ni yawan ban penyu snow sa sukar sa bor ki bahlor ki badon ke bor bakin le kloi lem no ya kini ka kam nang bakin song kin yo kajing suk ban singai sa ka wei ru kalong ka bay ngai snei ya kini ki prathai bordar jongi berkawai ke jelah bah ke jingsia baki ai pisah ki ker fencing ki dei ban ai pisah lang yung ne badon sini sepok yung ne lain fencing lain nri ki shu ai pisah tang yung tei ban tei neneng kata ha ke jing yoi jonga kalong ke bom ya ki bor penyat ki bedai ki sarkar ki bran bor ya kenir ki dei ban perkhat hoi ki la ban ong bal dir kapor tempat dir ha kono kapor kala ban pen bai ban ai biang ya kita ki jing hun ya kini badon sepok ki bepli ki ne be sepok ki du ya kendo siap ke pisah sinayar kum yo utei len neneng udang yo ke pisah toy kata kamile nri ki jing kerpat jongi kalong ba kadai ban pen bai no kan lek loi no ban sim khiang ya kini ki badu ya la ka jong ka khendo ru ban yolong ka ba sok sok ngai ban yolong ka ba ke julang ka bor bat ka jisun syari nengkong neng syap betpau ke jus kukhia ke bajur kum nong elam jong ka
H&M reward mi circle lingba ke jing ut jing nam jong ki pai ba nong chong chnong jong kini ki thain border tiba dei border ba kene ka Bangladesh habi dei ba kene jing ut jing nam nyimla lam da pau ke jing su kya kum kid khot jong ka seng bat kid khot jong ka jai ben riu idon jing sngo ba balai kata ke jing sha nyon ben jong ki breu jong i haki border area kamkut chu lanu ngin pai sebadai berka Assam ngin pai sebadai berka ri Bangladesh ni sha nyon habro kiliang habide berka ne ke jing sha nyon ni sngo ba nakaliang jong ka sarkar kala de ben sim no kini solution but kini ki benta ki ba dei ban yada kamtam ya kini ki sinong ki ba hap hakini ki border area ki ba hap berka Bangladesh namar kajingker Indonesia let's say kalafil nadu ka sarkar hi nadu kipor ki ba khaman chwa ki wi sarkar ki ba lek tu kalafil hi te namar ba bun ba ki kan hun sang phalang paper kila pen pau ya kane jing bam hun ka jing le jong sarkar India bam yaj ya kata kajingker Indonesia lingba UDU zero line indre kajingker jong ki kala yaj no kham chaneng ke bun kisnong khasi jongi ki bahap hakini ki border area ki la yaj sha ban kentaj lingba UDU Indonesia ki lahap no sabar jong UDU Indonesia te habide kane kawara jing jing jenjar hakabai sha tu ya ki jing thung jing tep jong ki habide bat ki tiar kitar jong ki jing ut jing nam kalami habang ipej lingba ki social media habang ipej lingba ki jing benpau jong ki rangba sinong haki benta beper jong ka border area hi borok kabai te ngisngo ban kerpat iko sarkal lada kamla ban le ya kane ngisngo ban ong ba kalong jing le ran hakmat ka jelahi borok kabai namar lada ya ki wei ki jaj ben riu kum ki khar motor kala ban pentit jaka ban pensina yeng hatu balai ya ki jongi kamla natrai ba kalau long ke jing le ran ba kraun bar balai ba ladala ya ki we ki jaj ben riu ki badon hakani ka jela jongi ban pensina yeng kanutam ya ki breu lejong ki badon hakani ka jela ki badai ki trai muluk kadai ban sim nak we senjam badon hakani ka jela jongi ban pensina yeng kanutam ya ki breu lejong ki badon hakani ka jela ki badai ki trai muluk kadai ban sim nak we senjam mat ki we solution ki ba kenang ba kanumura ya kata kajing syong seir hakani ka border area hi kisnong border area hi borok khon te ngasngau ba ban pen pau ban ajeng mut ya sarkal lagnu kadai ban ker ya kini ki sinong ki bahap hakini ki border area kenang ba kanwara kajing syong singan ya ka jing im jogi man kasngi kamtam hai bai dei bat kita ki jing satu bat jing rung laitlan jogi ki khar Bangladesh hakani ka sinong ka thau ki joki bat hakiwi benta jong kini ki border area ki sinong ki thau ba bun le let's say kanwara ka jing haman ki jaka te ngi ko masang hi ngi sngo ban pen pau ka jing sngo khya ka bajur habi dei bat kani ka jing sha nyon ben jong ki breu jongi na kapor ngasngo ba ngim la sha ban chu long tang kinong paikai tani ban chu long tang kita ki ban sngo sngo tenat ban pej ki social media ya ki jing jong ki produk prasnam dei hlor kata kanong rim kala penlong yangi bangin wan hyar hadu hakani ka sinong ka ba ngilai ling ba ki social media ba kila pen pau ka jing jenjar bat ki jing ya kendu jong ki jing ba bon rukom te habede ba kani ki jing satu jing sha lute hakini ki khar bangla ngasngo bon ong ba ka sarkar ka di ban le kloi bat ban chim no kanu ka solution ba ki breu jong i hakini ki sinong kin yo ya kata jing syong suk syong san kum balong lem hagiwei ki mata jong kari khasi borok kowe